Инспектор виртуальных испытаний. Авиационный комплекс создан в рекордно короткие сроки. И скрытая архитектура, адаптивность и широкий спектр дополнительных опций. Checkmate оснащен искусственным интеллектом. Система самостоятельно проводит диагностику самолета и информирует летчика о готовности. Благодаря высокой тяговооруженности, выдающимся несущим свойствам крыла и современному двигателю с отклоняемым вектором тяги, самолет обладает впечатляющими взлетно-посадочными характеристиками. Hadien jong ka jingïakynad hapdeng ka ri UK bad ka ri Russia ha une u bnai uba la dep jong une u snem 2021, hapoh kata ka duriaw bah Black Sea kaba don hapoh kata ka dew bah Europe, ka ri Russia mynta wut wut ka la pyllait paidbah ïa kane kawei ka jet thma kaba thymmai kaba la shna da ka ri Russia. Ba ka kyrteng jong kane ka jet thma napoh kata ka ri Russia ka dei ka Checkmate. Ba kane ka jet thma ka don ïa ka jingspeed kaba 1500 miles per hour, lane kumba 2414 kilometer per hour. Kaba mut ba kane ka jet thma ka lah ban her ha ka jingspeed kaba 2414 kilometer tang hapoh ka shi kynta. Bad peit ka jingstet jong ki kali hangne hapoh ka ri Khasi jong ngi ba kumjuh, ha ri India ki don tang kumba 240 kilometer tang hapoh shi kynta. Hynrei kane ka jet thma pat ka don shuh ïa ka jingstet kaba 2414 kilometer tang hapoh ka shi kynta. Ba kane ka jet thma ka dei tad ka jet thma kaba stet duh tam hangne hapoh sla pyrthei, ha kaba kane ka ri Russia ka la pynmih. Ba kane ka jet thma ka lah ban stet haduh kumba arshah ban ïa ka jingstet jong u pyrthat lane ka jingsawa jong u pyrthat. Bad kane ka jet thma kan dei artat ka jet thma kaban lah ban ïakhun pyrshah ïa kawei na pdeng ki jet thma kaba radbah bad kaba khlaiñ duh tam kaba napoh ka ri Amerika. Ba ka kyrteng jong kata ka jet thma napoh ka ri Amerika ka dei ka F-35. Kane ka jet thma mynta kan dei ka jet kaba nyngkong duh eh hangne hapoh sla pyrthei kum kata ka jet kaba satar duh tam katkum ka jingong jong ki media napoh ka ri Russia. Bad hadien jong ka jingbna jong ka ri UK lane ka ri England ïa kane ka jet thma ba thymmai jong ka ri Russia, mynta ka la buh jingma lane ka la pynartatien ïa ki jahaj thma ba shyrkhei jong ka ri UK. Ba ka kyrteng jong ki jahaj thma ba shyrkhei jong ka ri UK ki dei kita ki Royal Navies. Hynrei mynta ka ri UK ka la ong ba lada ka ri Russia kan wan ban ïaleh thma pyrshah ïa ki Royal Navies da kine ki jet thma, ki Royal Navies kin ym lah ban teh lakam ïa kine ki jet, namar ba kine ki jet ki long kiba stet haduh katta katta bad kumta kan lah ban pynsuk ïa kita ki jet thma jong ka ri Russia ba kin shu attack lane ban shu ther bom da kaba suk ïa kita ki jahaj thma jong ka ri UK hapoh kata ka duriaw bah Black Sea kaba don hapoh ka dew bah Europe. Hynrei shuh shuh pat ha ki lain thma ym shym la kheiñ ïa ki jingdon jong kiwei kiwei ki ri, ki tiar kiba khlaiñ bor, ki tiar thma kiba shyrkhei haduh katta katta. Hynrei ha ka thma ki briew lane ki ri kiba don ïa ka jabieng lane ïa kata ka tactic ki lah ban jop beit, wat la da kino kino ki ri ki don makna ïa ki tiar kiba khlaiñ ban ïaleh thma.